Kublai pi ki perlok ki be ije jonga sai sen bin subhai pi po jonga ne ke channel jangi lengba jonga ne ke video ke bathamai ke ba ngawan raj film takasi hakani ke video jonga takasi mo kwa pan pan ep ya kata ka jing selok ke bang aye we ilok mi ini ilok mi i message jonga po jonga whatsapp hadinan tapat nga aye ya kata ka jing selok iya tho enga ya kata ka jing e ke bang ikendu haka long ying long sam jongi nganam pan ep ya ka dur khman jongi lani nganam pan yo sngo ep ya ka surukran jongi namar ila maham lupa nga ba ngamde ban pen pau ya kadur khmat jong i lane ngamde ban pen yo sngo ya ka surukran jong i hapo jong ke YouTube Henry ya ka jinge selok ka banga aya ini long kemi ya kata ngang pen i shipi ngai scam dan na prenje pi ki ba kendo ya kum kene ka jing ka jim jumpi bat kani ka jo ka jing sneng ka jo ka jinge selok kan solve ya ka jing jumpi rum jo tungan page nuduk pastang haro bakut ya kane ke video janga menta ka sngi khanda skip khnang ba philap yo ya ka jo ka jingkar khu keba ini ilong kemi ila yo lomba jong kani ka jing selok janga menta ka sngi tungan stang haba nga pule ya ki message jumpi haba nga yo sngo dala ke jong ki score jonga ya ke jing jumpi ya ke jing stam jumpi nga sngo ka long ka ba shisha yang i kum ki shenrang banton ya kata ka level ka jing ya sha ka ba ken the ki don ngan persyang ban ip ya ki katto kat ni ki jing sneng ki ba la ban penja ya ka ni ka jing na ka jing jumpi oi ngam ong bakal la ban penja andre ka shula ban pen sting ya kata ka jing ka ba pikendu ha ka jing jumpi ka ban kong habang pi kentu ya ka jing ha ka jing jumpi pd ban shim ya kata ka support lane ka jing kershan jongkiwe habang ngong hang ni ka support kamut ba ni de ban shim ya ka jing selok ya ka jing sneng jongkiwe ni de ban share ya kita ka jing ke bang kentu batki khnang ba ki la ban ai ya ka jing sneng ya ka jing selok bat ni Henry hang ni bunsin ni jule ya ka we ki cepaklah ni juwat ya kata ka jing rap na ki bahaya ngasam jongi na ki perlok prajor jongi ki bayajan ba ka jing jongi Henry ngan ongi pi ngimde bande kumta ngimde ban shim ya kata ka support lene ya kata ka jing selok naki pila bang kelinga balai kadaw ko long lamar bunsin ki don nakaliang jongi ladangi sngosi makiru ki sngosi ladangi kemen makiru ki kemen ladangi sngomong makiru kin sngomong kumta kim la ban ai ya ka good advice nak menta jongpi hoj ngam ong ba kim la ban ai pi ya ka best advice Henry kim la ban ai pi ya ka advice ka ba dei nak menta jongpi pila bang kili bale namar kim kwa ban penmong ye pi kitip ba laranga garan kumne princess ngosi princess ngomong bat namar ka jingting ya kata ka jing ngosi ya kata ka jing ngomong jongpi kim IP kim la ban IP ya ka good advice kin nom IP ya kata ka jing sneng ka bayat persya ya ka jing sngo jumpi kumta ngan ong ip shim ya kata ka jing support lene ya kata ka jing selok nagiwe kila bende ki nong hikai kila bende ki riu shempang ki counselor kila bende ki nong tre hapo jong ka balang lene ka counseling center but ngan ong ip maki kila ban ai ya kata ka jing sneng ka bit nak benta jumpi wat ladafi mong da kata ka jing sneng da kata ka jing hika jengki Henry ken IP ya ka best solution kabaar penkoj ilade heal yourself pi ha kapor bangi kento ya ka jing skusi ya ka jing ya ka jing kuslai ya ka jing jinjar ka jing jengi pim tre show ban tre ya ki nuk ki kam ki ba phila tre piklet ban le ya ki eki kam ki ba pejule teng teng wat tang ban betha khamat ro interaction leni ban phong ban le style ni ban make up bat kumta ter kani kan yalan ya ka jingim jengi shakabe pat ka direction kumta phimde ban sange ban le ya kata kam ka bangis ngautnat ban le imbyang ka jingim jong phi ka ba piju im man shua lara fi ngautnat ban dress up phong ki sapti ki bathamai phong ki sapti ki babit ki ba style lara fi ngautnat ban shet jing shet lara fi ngautnat ban lekai bat ki perlot jong phi shet ya ka jing shet ya lekai bat ki perlot jong phi in other sense ngelaban ong eat yelade ladangi eat yelade kata ka fokus kan diat halor ka jing im jongi om syakito kibiru kiba let's new lene kibiru kiba le benjingi Henry ka fokus kan let halor ka jing im jongi kani kala bande physically ya ka met jongpi filap ban black style ya ka met jongpi da ka ba phi julek man kapor kan kala bande ba phi irong ya usnyo jongpi phi phong ya ka sapti ka bit lane kala bande
emotionally ka jingide bat ki bahaya ngasam jumpi ka jingide bat ki perlok jumpi connect bat ki bahaya ngasam jumpi lani bat ki perlok jumpi kalak bende lang ba jong ke social media lani da ka bapi kendo iki personally lani kalak bende intellectually lada fis no nat ban pule ye ke kot ki magazine ke jingi thokana ka ba film ye ke jing start peteng biang ye kata ka kam jumpi khamtam spiritually bon na plan jungi habangi kendu ya ke jing khuslai habangi sha thok ngi sha syukur ngi sha shat bon sen ni klet yo ble ni kenok pen ban yo ble henry ngimti ban le kumta penjan ya kata ka jing im jungi sha ble le ya kini kam shisha ka jing im jungpi kan sahil piang but da ka bale kumne kita ki gap kita ki thliu ki baton ha ka jing im jungi ki ba mi ha ga por bangis ngosi suki pasuki ki stang pandap kabenta ka balai kelet ya kita ki ki bala jia ha ka jing im jungi pi menta uta ulok jong pi don chu rangkat pat pi udon jangai na pi perkhat shapang jupi kumta maphiru phimde ban perkhat shapang jumu kumbang ju ong man lagi por ba ladangi perkhat katno shapang jongki kalamla ban khata lani kan om puntuk nong yaki kamla ban long ba ngan di bi manga ngan yap mapi demde lada phindi mapi phinyap mapi ladangan di bi manga ngan yap manga kamla ban long ba lada phindi bi mapi un yap uta ulok ubala shet syukur pi kumta kumba ka ketin ko ong go with the flow yaj kat kum ka jingilam jong kata ka situation ya ka jingim junge ngide ban yaj kat ba yelam kata ka khriang lada ko ka to cherum ngimde bani le persha ya kata ko namar ladangi persyang ban yaj persha ya ka khriang ngin sa do nong mangi dena kata ka daw yaj kumba yelam ka por pi namar larangi yai perkhat chipang jongki kumnu ula ban le kumne yanga kumnu ula ban thok kumnu ula ban shet syukur yanga kat kitu ki jingkular kiba ulok kularinga hagisngi kiba lalit no kumnu menta pleng la thok la syukur yanga balai u syukur yanga katne ke jing bahabru junga kata ka beriu ke ba uyayat menta kadur junga kum ke shiru ngadang bahabru manga bonsha banyaka andre balai ken balai bat balai kita ke jingkeli jong kita ki balai kinam kut shu ha ke jing jungi khadu pin sa do nong mapi everything can happen in this world ki gila banjia ha kanik perthai habakani ka jia ha ka jingim jong ki wei ka la banjia ha ka jingim jong har phim dei ban sngop thaba ya kani kumtang an ongi pi go with the flow ka wei ngaju ajimut bahai ki wei habangi kentu ya kinu gi jing ka jing so si ha ka jingim jongi la ki wei ki thok ki syukur ngi shim yo khulam thok ya kita ki jing sha thok jong pi thok ya kita ka jing so si ha ki kot thok ya kita ka jing shem jong pi paro yam sisen yam hadin bapila thok ya kata ka story jong kata ka jing shem jong pi kala ban poi hadu hendrusla hanyusla shim ya kata ka kot tar ya ka lengkhot lengkhai bathang ya ka pathe ya ka da ko kane kan penni bapila rai ban yaj kumba yalam go with the flow kane kan penni bapi laklet yaki nangta ka benta ka basau channelize your set to something productive pringkala ya kata ka jingsong si jongpi sya kata ka ka baseso bun sin ba nganjukran ya kane bun ki kam ki ba ngijule rengkat bat kitu ki bala thok ki bala syukur ngi henry manta habakila ya phi phim kwa shu ban le ya katu ka kam phim tre shu ban le tre phim tre shu ban le kai sya ki perlok jongpi bat bun sin ngilaklet ban perkhat chipang lede phi im sngi tang ban sngap ya ka jingruai ki bas ngausi lani ban pik ya kita ke film ki bas ngausi ngan ongi phi ba kan ke jingle jong phi ka long pen ban kumbang khlong ya kata ka dak mong jong gamat jongi lada phi im sngi ha ka ban khlong siai khlong ya kata ka dak ka jingmong ha ka met jong phi hato phi tharai ba kata ka dak jingmong kan ja no na ka met jong phi kanam ja no kanang jur pen ban kumtangan ongi phi da ka bas ngap ya kata ka jingruai ke bas ngausi da ka ba pik ya kita ke film ke bas ngausi phinam la ban penja ya kita ke dak jingmong ki baton hapok ka men sem jompi ban kanang yai ban khia shu ya ka jingim jompi ban hadu ka bakut ka jingim jompi kan la ban lek sya ki ki bas new ba phim la shu ban lek na kan ni ka jing sha te kum tangan ong pi yam shisen yam dom shisen dom ban raikut kem ngan tre shitam ngan tre danang ya ka kam ka banga tre ton ka tin ka ba ongkom ni if anyone breaks you it's your choice either you break yourself
or you break the record. Lada ki jing ki wan haga jing jumpi ka shong happy ke pin jit la pin pat yelade ne pin pat ya kata ka record. Ngakan mau yo we u perlo jenga usha haga samla jungu. Kila yayat kumba khatsan lene khat rusnem. Penban wat lakataro kadang syukur yu. Henry uni perlo jenga pat ularai ban long unong job. Utrei shitom haga jing pule jungu haga met jungu hadu menta ula long u officer. Baka jing im jungu kalong ko baha menta haba kata ka samla jungu kayo bolo job haga jing im jungu bat udang don marwe umpat shanglok kamut banwan pai biang syaka jing im jungu Henry shanu shu kata ka laban long kumtaro ngan ongipi bahaba ka wan ka jing si haga jing im jumpi channelize ya kata ka jing si jongpi syaka jing dom da ka bashim ya ki ki step ki basnew lene ki ba shortcut Henry syaka ka babha thau ya ka record haka jing im jumpi don ka kten ka boong kumni a foolish person take revenge, a good person will forgive, but intelligent person will just ignore. Ubriu ubabait un thau un wat yakilat ban shim kaput ubriu ubabha un shumap yaki Henry ubriu ubastat un chuklet yaki ki balajia haka jing im jungu pi haka jing im jungi bunsin habangi sha thok ngi sha syukur ni wat yakilat kumno ban kaput yaki ni perkhat katni ula penjot yanga ngarungan penjot yu arsya ban yakaba ula penjot yanga kane kade ka jing ong jong ubriu ubabe leni ubriu batlat penklan yelade klet yaki batu map yaki namar ka jing map ya ka jingle bakla jongkiwe kalong ka atiar ka baklan bah ban penlim yakin nang shoot namar halandet jong kanu ka jing snew ka bajia ha ka jing im jungi ka don ka kti jong usoitan larangi sya shet ngi sya syukur usoitan ukmen namar ka mission jong u kala urlong menta Henry menta lara phi ibala sya shet sya syukur phi map yaki namar lara phi map yaki kam don shu kata ka jingele kamut usoitan la fail na kata kadau ngaong baka jingmap ya kinong shun kalong ka bainong ka bakrau bha haka jingim jangki lada ki thok lada ki syukur jepi map yaki kabanta ka bahindru bu ilade halor jangki pi bunsin hakata ka jingide shilok ladangi totally depend haki obviously kinshim ka bu kata ladangi don kam iwat ikam ibarit baru nishania naki hadu bakin sngoba ngade manga unong penmi hani haying asem kumta kat kabanga le kat kabanga kran ngantan hok kumta ngan ong yipi mentahi stang ban ying halor ikjat jangpi stang ban pemi nak menta ka ying kasam jumpi larevi stang ban kamai pinam dipen shu pinam shania shu haki mat kumne habaki wan pai shaka jingim jumpi kin om nyopo shu yipi kumta bo ilade halor jangki kabenta ka bahnyo ka jinduai train jaga jemput ke jemput khat jumpi haga tagar komba ublei ulong usenter lani ukhle du haga jim jumpi penjengai yelade nakata ka jimut ki basnyu pen khoi ka jimut jumpi im yaga taga jing im ban yai duai hauble penlut yaga por jumpi haga jing duai hauble but what yaga jing pen shai jong kita ke jing khuslai jong kita ke jing ka bapi kendu haga jim jumpi yo let's say kene ka jing kene ka jing jinjar kabawan haka jing im jumpi kadai ka jing le jumpi ladai kadai kumta wat ya ka jing pen shai na uble sngap ya ka ka ba uble ukran ya ka jing im jumpi kumbang juang na kapor ba ladangi kendo ya ka no ka jing haka jing im jungi pej ya ka ta jing om tang na ka angle jumpi pej ya ka na ka perspective lene na ka angle jokiro yo let's say kadai ka jing bakla jumpi yo let's say kene ka jing le jungu kadai ka jing le jumpi ngam jeliu ya ka ning benta ka jing jubab kanton hangta nakapor ngajuhi kai piba kemensiam jungi kalongkum kata ka khiu ke bathali bar bonsen ka wat ya kita ki ki bana syabar ban pendap ya kata ka khiu ke bathali yo lese phimla ban pendap ya kata ka khiu ke bathali jong kata ka mensiam jungu keli yelade ya kene menta bat lada ka longkum ta phidei ban wat ya ka jinjubab na uble penta ka bapara map yaki bar beteng ya kejingal inti jumpi ngan ongi phi tang namar baphi yelade tang namar baphi klet yaki tang namar baphi la persang ban klet yaki kam shem lamut ba kita ke jing kita ke jing jinjar lene kita ke jingkan mau yaki kanang wan shu ha ke jing jumpi
Kajingkan mau yaki kalaban wan hakan nugo kapor. Kalaban deba haba pi kendo yaki nugo kibru pekan mau yaki. Lada fi kendo yaki nugo ki jing kendo ki tiar kitar ki bapila bu ha yenga sam jongpi. Marsin yo iya kita ki tiar kitar pekan mau yaki. Naka jing im jongi Henry kata kajingkan mau kaya wan she wan haka jing im jongi. Om lele. Hakapor bagi polis ki training lada ki lek bakla ki jupen shitom yaki. Ki jupen kit yaki da usiap da umau haka met jongki ka bagi khot pitu. Henry katu ka jingkit ka penklan ya ka met jongki. Kum juru larangi kit ya kita ka jingkit ki bakhia haka jingim jongi kan penklan ya ka jingim jongi. Om lele lata kita ka jingkan mau jongki ka yai wan she wan haka jingim jongpi. Henry tu yai kit ya kita ka jingkit bat haka we ka sngi ka jingim jongpi kan solong ka jingim ka baklan. Bonsin hadin bangila kendo ya ka jinge haka jingim jongi. Niyo ya ka jing shempang bat hangta ka jing im jongi kan long ka jing im ka baklan. Bat lada ka jia baki wan pai biang sya ka jing im jongpi. Don kipor baki wan ha ka jing im jongpi ki wan ban pan map na pi. Namar ki jing le jongki. Kumta ha ka nek benta hato fide ban be eki kumba be sel ngan ongi pi ben shitom ya kita ki nong shon jongpi da ka jing map. Nakapor ngaju askau ya kene baki bruki ong hoj ngala ban map yaki Henry ngamla ban klet yaki da lero em haka jingim janga kan mau yakini lada fi longkum ta u blero uno map yapi lada ki wan ban pan map na pi map yaki katakin kalong ke jimut ke basisha jong ke jimap namar lada pi map yaki kala bande bakin shim da ki wipat ki negative steps bat lada ka jia ya ka jingim jongki mano ki bakin klik ya kata ka jinglong jongki ya kata ka jingle jongki. Coba benta ngayat lenti haklau ngatang ya ubiri leni ya usikret bat ngabret ya uta ubiri leni usikret lengkot haklau bat kawan ka leer bat ka be bat ka meding bat kata ka klau ka meding bat kala pelu hakum kata ka por ya no fin keno hato fin keno ya kata ka leer ka be ya uta usikret leni ubiri ba meding ne ngan keno ilede na kata ka daw map yaki bat ailat yaki sachisin ban beteng ya kata ka jingedei bat ka jingim jongpi nakapor syakapor wan ban pek yaki khon jongpi kapen i ba udang don ka jing sngo nakmenta jongpi bat nakmenta jongki khon jongpi bat kumbang ong pi menne ba ngi dei ban im ya kata ka jingim ka balong lai loj ngim dei shu ban shania le ban dipen naki namar lada ngidang dipen haki kamut kin yelong biang kumju nakata ka daw im ya kata ka jingim halor ban yaki kong pi ong nga ba pidon kata ka jing stom ha ka met jpi tu shania ha oblei kane ka met jongi kalong ka met ka batlot nakapor syakapor ka kendu ya kata ka jing stom namar lashna khnang ya kane ka met jongi na ka deu met ting ting ka kwa ban put kane ka long ka benta jong ka jing im jongi kala ban wan shibun ki jing ki jing jinjar ha ka jing im jongi hendrengan ongi pi kane ka long ka benta jong ka jing im jongi tu shania ha oblei bakane ka jingpang kan saja no nak jingim jongpi namaro beli ulong unong penim unong siuspa jongi bat unong penkia jongi wat ki khuslai na kadono jongpi tungit pi ha ublei bat kumba julong managi por haswa bangan pengkut ya kan ka jing slok jonga bat pi ngokwa ban bo ipi ya ka we ka junduai nak menta jongpi bat nak menta jongi tai lok jongpi tungin duai blei uba ukpa jongi uba beneng ngawan menta hangne hakamat jome rengkat bat kini ki perlak jonga ki bapek ya kini ki video jonga menta kasngi kila ban pek ya ka menta lane hagino gino ki por ha ka jigam jongki ngadua ya me atrai to kren ha ulok jong ini ikong ibala ngop ha ka ne ka pop jong ka jingkelim ubala thok ubala syukur ya ini ikong ngadua ya me atrai ba men kren ha ulok jong ini ikong ba undon ya kata ka jing sngo ka jing kthang ka ba ini ikong ishem lane ikendu hakam sem jungi bat kumne ngi duai rengkat syame atrai ba men kren hakam sem jong ulok jong ini ikong ba unom syukur syu yai bat katno ka jing ka balawan haka jing im jong ini ikong ba undon ya kata ka jing sngo ya kata ka jing ka ba ulawan ra haka jing im jong ini ikong bat haka jing im jong ki bahayeng hasem paro kawe ngaduai yame atrai ba men pengkoj bar sajisen biang mente biang atrai ya ka jing ka sem jongki ka jing thang ka bashur khai ba ha ka jing em jongki
ngatip kumno kasngi jongki kakut ki shuduai nak menta ka jingrap jongme atrai kumta trai kumne kumbangilong ni wan rengkat hakhet jong ke jing isne jongme atrai man kasngi ka sengkhle jong i ka shujhe namar ki ummat ki bajau nakmat jong i kaba imla ban pensange ngaduai name atrai sajisen keren haulok jong ini kong kenang baka donut jong ukan bat unkan mau biang yalaki jongki khon bat yakalawe jongki try ngishania hame bat tang hame hi uban shimno yakan ka jingsau si kthang naka mensem jong e try topen kala yaka jing yam jong e shaka jingmen sachisen pat yakan ki e paro ngi duai haka kerteng jong try nong penim jong e Jesus Christ amen bat habang apan kut yakan ki video jang aman tagasngi ngakwa banbo ya ka jingker pat ka bakar pang nak menta jongi ki longkpa ki basngap ya ka ne ka jingkran jonga menta kasngi lada fi syukur ya ilok jongpi lada fi syukur ya ki khon jongpi ka ne ka video ka de nak menta jongpi to phaino sha ka yeng ka sem jongpi ka don kam ya pi ka don kam ya ka jingwan phai jongpi ka yeng ka sem menta ka don hap deng jong ka jing lomboj lembiang hap deng jong ka jing kun rum kan ram ka don kam ya pi phai menta ki khon jongpi ki don kam ya pi ka lok jong pi ka don kam ya pi kuble shibon ba pi pet ya kan ke video jong aman takasngi keburom long shau blay nak mta keburom jong blay amen.